Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jingïalang. Limbah ka video nagaling ka jonga ngakarpate kito Nongpynïaid jong ki function paitbah lagade haka Jingïasengbah ne lagade hakino ki Jingïalang ki bakenja pertheru bakide ben bu da ki restriction lane da ki jingmaham ba sya ino ban wandering video nama lada phimong hendre phiwan klipat hadin bat phiwan penjuat ya ka channel jong kiwei ngikum ki youtuber ngimsya bat ngin file da ka kis lane da ka mokuduma percaya ka jingle jong phi te tang kini parlok ki jing pensya ki jonga haka bay de bat kani ka video to blay undon lem derkat bat phi bat unker khu ye phi khnang ba phnang yo ya ka met ka phat ka ba koi ba khie bat khnang ba phnang la bat pendep ki kamram ki ba phi tre man kasni to khuble shibun ngin second du biang haka way bat ka video